Ki nongïalam ka National Hynñiewtrep People's Sengkmie ki la wan ban pynshai ba ki riew shimet kiba kam ba ka seng NHP ka la khylliap lama, bad ki la pynkylla noh sha ka seng HNPF kaba dei kaba shu leh jubor tang da ki katto katne ngut khlem da kynjoh ktien ïa ki nongïalam ka sengkmie. Kum ka jingpynkynmaw, mynha ka sngi Saitjaiñ ki katto katne ngut ki dkhot ka seng NHP ki la wan ban pynbna ha Press Club ba ka seng ka la pynkylla noh ïa ka kyrteng sha ka NHPF bad ka la pynkylla noh ïa ka lama ka logo ruh. Na ka liang u President ka seng NHP u Bah David Mawlong mynta ka sngi jong ka taïew ka 11 tarik u Ïaïong u la ong ba lada ki kwah ban ïa mih seng la ka jong kim dei ban shim ïa ka kyrteng ka seng NHP bad u la dawa ba ki dei ban pynkylla noh shisyndon ïa ka kyrteng namar ba lada don kano kano ka issue ka seng kam dei ban shah kynnoh. Ka seng mynta kam ithuh shuh ïa ki bad nangne shakhmat ka dei ban leit noh la ka jong ka lynti. Ha kane ka sngi la wan lang u General Secretary ka seng u Lam Dympep, u Organizing Secretary u Carles Bon Nongbri, lem bad kiwei kiwei ki nongïalam ka seng na Jowai bad na kiwei kiwei ki jaka. Ka daw ka long kumne. Namar nga kum ba bat hi ma nga president. Nga dei u jaitbynriew uba long shida ha ka jingim, ngam kwah ban pynjynjar ïa uno uno paidbah, kum la long ha u snem 2009 kaba nga leit shaw ïa ki khynnah lai ngut, khyndai ngut hapoh Kerala. Te barabor hi nga shu ong ïa baroh ki member jong la jong, kam myntoi ba ngin don 10,000 ngut, hynrei kawei ruh kam ngim don. Ba ngin pynjynjar paidbah. To ngin long noh kiba pher. Ha kaba don kiei kiei ki issue kiba heh, ïa u paidbah hi ngim dei ban pyndik. Ngin ïatrei hi ma ngi. Ta ka daw ba bun bun ki paidbah ki ong ba ïa ka seng NHP kim pat ithuh, kim pat da tip bha. Namar ka long ba ka kam jong ngi ka ong ba ai, man ïaid suki suki, kam pher. Kumba long kiwei kiwei ki seng ki la don da ki phew snem hapoh ka ri Khasi Jaiñtia jong ngi. Namar balei ki ruh ki ïaid suki suki, iwei pa iwei kam, ki shim kawei ka kam ki pyndep. Jingïathuh bakla. Te kawei ruh kumba shu ong ruh ba mynta kane nga la lap ka jingbakla ka jong ki, haba ki ïalam bakla khlem kano kano ka jingtip jong ka central body, ha kaba president u dang don, ka CEC ka central body ka dang don. Phi rai marwei ban thung ïano ïano kam ïahap. Lane phin weng shuki ïano, phin weng pynhiar kyrdan ïano ïano kam ïahap lada phim rai hapoh ka central body. Te dei na ki daw ini ini jingthut iba rit ba rit. Haba ki sangeh noh ban ïatrei bad ngi, namar balei ngim kwah hi ruh ban pynkulmar ne ban, kawei ruh ka long ba u briew ha kane ka seng bhalang ngi ïatrei um don ba ïoh tulop. Ngi ïatrei hi la ka mon sngewbha jong la jong. Lada ngi don pisa ban ba ngin ïa dih sha, ngi ïa subscribe lang, ngi dih sha lang. Ngim dei ban ong ban leit pan nangta, leit pan nangta. Phi kumta ïoh phi shu shah kren kai ha ki briew ki nong, oh, la mih ki seng tit, ki la shu trei ne, kumba ha kane ba ki la comment kiba bun paidbah ki ong ki seng tit. Ki seng hi, seng bhalang hi bun sien balei ki mih. Namar ka jingbym ïasngewthuh iwei pa iwei ban ïatrei. Namar ka kam paidbah hi don beit kano kano ka jingïathut hapdeng ban ïatrei kam. Ka shu long beit kano kano ka kam phi dei ban wanrah ha ïing, ban ïakren, ban ïarai lang kumno ba dei ban leh, kumno ba dei ban ïaid. Namar khlem kata ka rai kam don jingmyntoi ruh em. Namar mynta kane balei ka sa heh shuh shuh kane ka issue ka long ba balei ki sa form na kawei ka seng ki ai NHPF, ka long ba nga hi, president nga, mynta kane nga dang dep long ka jingduhnong kaba khraw jong nga. Ha kaba ka ing noh ka dukan jong nga kawei ka dukan hapoh Umsning. Te nga ong ba ap shuwa nga dang ing ka dukan ngam pat lah ban wan kata ka meeting. Hap mareh shuwa. Lada nga lah ban claim insurance ngam leh shuwa ïa katu, kumno ngan shu wan noh kata ka meeting. Ka long ba khlem da don u president ki la rai pynlong hi meeting, ki la rai hi kaba mon, u organizing secretary ym don jingtip, u chairman jong ka seng ym don ba tip, ki founding member jong ka seng kim don jingtip. Te lada jia eh khamtam kano kano ka meeting jong central body, president u dei ban don beit. Lada um don u president, u vice president u lah ban don, hynrei da ka jingtip lem jong u president kaei ban ïaid nangne shakhmat, kaei ka kam long, um don te kata ka, nong kumno, ka burom ïa ka kmie kumno ban trei kam, phi la shu trei hi katba mon. Ki riew paidbah kiba la wan kam ba ka seng NHP long ki la khylliap lama. Hynrei kumno pynshai ïa phi baroh ba ka seng jong ngi ki dang trei kam hi haduh mynta ruh. Dang khyndiat sngi ruh ngi dang shu dep wan khynra trading license, labour license jong ki briew kiwei napoh Mawkhanu, na ka shnong. Te lada kum kata ka issue kaba ngi dang ïaid, dang bun ki paidbah jong ngi, khynnah samla jong ngi ki dang ïaid, kumno ki lah ban ong ba ki la khylliap lama. Te shu kwah pynshai shisha ïa ki briew ba mynta kane ba ki ong ba ka long meeting ruh khlem don kano kano ka jingtip napoh central body. Te ïa kane ngi kheiñ ïa ki ba ngim ithuh, ngim ithuh ki briew ïa, ngim ithuh ïa ka seng ka jong ki. Namar ba ki kam ka dei NHP ba la pynthymmai ïa ka. Hynrei kane ka la dei ka seng kaba thymmai kumba ki ong ka NHPF. Hynrei ka NHP jong ngi la seng ïa ka, la pynbym smai ïa ka hapoh 31 tarik bnai October 2020. Te mynta kan ïai ar snem kynthih ka seng jong ngi haba la treikam, ha kaba organizing secretary shong hangne hajan jong nga ruh. Mynta kane ngi don lang, ngi la pyndep bam smai ïa ki baroh khoit. Te tang kata hi long na ka liang jong nga kum u president. Haba nga khlem ai kano kano resignation letter, hynrei ka shu long ba nga kham jar jar noh khyndiat mynta kane ka kam namar ba nga don ka personal life jong la jong ruh. Ha kaba lada ngam peit ïa ka personal life la jong ruh kumno ngan peit ïa ka jingim jong kiwei lada ki don kano kano ka jingeh. Te tang katne hi khyndiat nga kwah ban kren ba na ka liang jong nga hi kum president hi nga pynrem jur ïa ka jingleh ka jong ki. Ha kaba ngam burom satia ruh ïa ka jingkren jong ki, ngim shim khia ïa kiba leh ma ki, ai ma ki, ki kwah ban ïaid. Namar ka jingtrei paidbah ym don ba lah ban khang. Lada ma phi ma nga ruh ki kwah ban trei, ai ki mat trei, hynrei ka shu long noh ba katu ka seng ka jong ki ka dei ka seng kaba thymmai, kiba dang shu don form, kam dei ka seng kaba rim, kam dei ka NHP. Ka NHP ka khlem. Mynta nga ïoh kawei ka YouTube ba ïohi jong ka NHPF. Ngan shu pynshai ïa phi hato namar ba ïa kane ka NHP mynshuwa ngam pat don. Kane ka dang long da ban thymmai, haduh mynta dang long tang kum acting, dang bat. Hynrei la katto katne bnai dang shu dep, dang shong meeting, ïa mynta nga dang lum ka meeting, te ngi dang bat. Te da hadien hato ngam ïoh jingbna ei ruh ïa kata ba na ka liang jong ki ba u kren katto sngi ki ong ba ngi la leh sha ka NHPF. Hynrei ki ong ba ka NHP ka khlem lama. Te tad haduh mynta na ka liang jong ngi hi NHP ngim pat khlem lama ïa ka kiei ruh kata. Hynrei na ka liang jong ki, ki kwah ba ki leh ka NHPF, ki kwah ban thaw kine ki seng. Na ka liang jong ngi nga ong thaw, ym leh. Hynrei ban nangne shakhmat nga kyrpad ïa ki ba phi ïaid la ïa ka jong ki ïaid. Hynrei wat pynbun dam ka NHP, ba ka NHP haduh mynta ngi dang don, ngi dang ïeng skhem, ngim pat khlem lama tali ruh. Bad nangne shakhmat ruh ba na ka liang jong nga nga ong ïa ki ba kim dei ban tuklar, kim dei ban leh mushlia ha ka kyrteng jong ka NHP. Lada ki kwah ïaid, ki kwah leh kaba mon, leh. Hynrei ym dei ban misuse ïa ka NHP.